ki para bangit baro lado kilong pa kilong kme ki samla sanrang bat kenthei bat ki khon hep ki baret jong ka balang ni khots ngo bhai phi baro hakani kano phai sngi jong kani ka sngi ka bakn tang shaka jing shakri blay ya ka bangin yo ban pendep yang ba kani ka por ni da ngech scam bow blay daw men sim jong o unyalam ya ka por jong ka jing shakri ban ba ki ai baro ya ki ban pendep kindalong ki ba pudyang hon hakmat ka khet ka jing isnai ka jong blay ngin pendem ha ka jing duai Nidap da ka jing sngongo yame au blay ukpa jongi ubahabneng namar kani kapor kabak kordor jong kani kano phai sngi jong kani ka sngi kabak kentang ka jong me ya ka malasya yangi kum ki khun ki jong me bangin don haga ying ka jong me bangin snap bangin sa skor ya khubo jong ka tin ka ba im ka jong me bar bangin ruai ngi ro bat pendon buram ya ka kerteng ka ba kui ka jong me yalam ya ka po jong ka jing shakri natu ka ba stang hado ka ba waino nipan ha ka kerteng ka ba tiang tam utrai bat unong penim ba jong i Jesus Christ nadu menta saduki arta bam jukut amen ngin stang ya ka jing shakri ka jongi yo blay da ka jirwai ka ba laispa lai pulai Jisu ba yanga shasha dem jong mengan her kat ba jingslay kirisa bat ki eryong ba ki ba rima me atra yanga hadu bandalai silyang shaka jakari yalam mensim jongaru tupliang laispa lai pulai Jisu bait yanga sha dem jong me ngan her kat ba jing shlai ki risa bat ki yong ba ki be me atrai yanga hadu bandalai shiliang shaka jakari yalam mensim jong ngaru Diang Jakari amdan Hawaii mensim ka snotang hame yang awat ino marway Gershan bat I bore mame tang hame ngasha nyalot namewan kajing yarap halatap nyang ya ngakdup kakliling kujong ngatap Jisu tang ya mengakwa me balong jingdap kerhai hamenong pangkiyokya me pen klein
kitlat kiswai bakut long kerteng jong me jeng bam hok hanga kashlei papa jeng ngit ki telap me medap da jeng ai Shua ya ka bangin pendem ya ka jing duway ka jong yak mat jong ublay. Ngin siya skor ya ka ktien ka jong ublay. Ya ka ban pensngaw lang baga ni kapor. Ya ka bangila ban siyem na ka kitab sam. Kalinong ka ban rifuar. Kadikhat ka baningkong ka baar. Ka basan hado ka bapra. Kikintin ki ba ong kumne. Ka minsiem jonga. Ka ap kermentang ha ublay. Na u kawan ka jing pen em jonga. Tang ma u ubalong umaw siyang jonga. Bat ka jing pen em jonga. Ulang ka kut bajrong jonga. Te an ampen ki e yanga. Kamen siem jonga. Komen siem jonga. To ap kermen tang hau blay. Nabaka jing kmit lenti jonga. Kalong na u. Tang ma u ubalong umaw siyang jonga. Bat ka jing pen em jonga. Ulang ka kut bajrong jonga. An ampen ki yanga. Bat ublay ulang ka jing pen em jonga. Bat ka buram jonga. Umaw siyang ka bor jonga. Bat ka jakari jonga. Kilong hau blay. To syanya hau hagipo baro. Piki pajba. To teano yala ka doano rakma jong u. Ublay ulang ka jakari jongi. Ublay unkurku. Yaka bapuli. Bat yaka basyaskor. Yaka kecil ka jong u. Ngin pendem haka jing duway. Kok pah jongi ubah beneng. Me ubalong ukin rat. Yaka jing em ka jongi. Kamet bat kamensim. Melong ublay jongi. Ubabat haladi ru. Yaka way pakaway ka kalipmat. Jong ka jing em ka jongi. Blay ba i ba isnay. Habang iwan ban pao hakmat ka ket ka jing isnay ka jong me. Ngimla. Klem da pen pao ya ka jing sngongo ya me. Nakabenta ka ni ka jing em ka ba kordor. Ka ba me mela a yangi. Kom ki khon ki jong me. Blay ba i ba isnay. Ngimla ru klem da pen pao ya ka jing sngongo. Nakabenta la ka jong ka balang ka jong me. Ya ka ba mela seng halo jong ni ulum. Hapo jong ka ni ka jaka. Kabalang kabalingba kisnem kibalalit no. Kalate ya kaduan. Jong kajing syakri. Kajing pendan buram. Ya ka kerteng kabakhuit ka jong me. Andrei au blay. Lingba jong kini ki kendiat benai. Jong nus nem arhaja arpo. Kum ki khon jong kabalang. Ngim siyem layo ya kalat. Bantay ya kaduan jong kajing syakri. Bar kajing pendan buram ya ka kerteng ka jong me. Namar kajing wan lensyap. Jong uniu kenang jing pang COVID-19. Ya ka pertehi baro kaway. Hoy au blay. Nakadaw kajing long jong uniu kenang jing pang. Ubala ya ka ban penyebit. Hapdeng ki benriw baro. Uway ubriw na way ubriw. Kaway ka briw siya kaway ka briw. Bat para briw.
Hapadeng ka jing ya lum lang si jaka. Bat kani kalalong kaway na kadaw. Jong ka jing ya ka ba omla bantay ya ka duwan. Jong ka jing syakri blay. Haka jing ka ba kentang ka jong me. Henday au blay. Ngidap da ka jing sngongo yame. Baling ba jong kani ka program ka bakerpang. Ka YouTube program. Kum ka palang. Ling ba kalat ka lenti bat ka jing le isnay ka jong me. Kabalang kalayo, ya kaban pensawa, ya ka kubor jong ka jing penim. Ling ba kakchin ka bagkuy ka jong me, ya ka bala penpoy si ki long ying long sem, jong ki parabangay, ki balong ki kon ki ba id, bat ki bala sius pa ki jong me. Bat ngingit skem ko try, baka kubor ya ka ba memelekren, nagawi ka por, siyagawi ka por, kalalong ka jing kerku, ya ki bas ngap, bat ki bas askor ya ka. Kam tam wala pendap ya ka doanot ya ka mensim daga jing sisa jo ka kecin ka jong me. Oi au blay. Kalong ka jing sisa ba om tang daw pu bula ban im ubriw. Anday de ki kentin baro ki ba mino naka center ka jong blay. Blay ba ba isnay ni aingo ya me. Nakabenta ka ni ka por ka ba kordor Bangin yo ban pen pai, ya ki jengmut, ya ki jeng perkat, ya ki doanot balik ki mensim ki jongi, ya ki bangin snap, ya ki jeng sisa jo ka tien jong ublay. Bakan long ka bor, kaban yarap, kaban kersan yangi, kum ki kun ki jong me, bangin ang la ban san na kaway ka sngi, sa kaway ka sngi, haka jeng long jeng im mensim ki jongi, kat kum ka jeng sisa, jo ka ni ka tien ka ba im ka jong me. Ablay ba ba isnay. Giduway ba menum ino yala ka jong kabalang. Kabalang ka ba malaseng ha kani ka sladyo kani ka kendaw. Kabame mela hukum yala ka jong kabalang. Bahkan pendep yala ka jong ka mission ka jong ka. Banyalap ya ka gospel jong ka jing penim. Ban baptis ya kibriw. Haki laingot awaw blay ba im. Ablay ba ba isnay. Kabalang kalong kumni kumagalong. Day namar ba me isnay. Ban me kurku bat kersan bore la ka jong kabalang. Kabalang kabadang pray ya ka kam jong ka jing penim. Banyalap ya ka gospel jong ka jing penim ka jong me. Ablay ba ba isnay. Ling ba ka ni ka por. Iduway. Nagabenta ka lahat ka ba memen sa plipat. Ling ba kinigipor bat kibanungan. Daga ba men kurku. Yala ka jong kabalang. Kaban sayo sa sisien pat ya kapor, kababit kababiyang. Ya kabakala bantay, ya kaduan jong kajing slok. Ya kabakabalang kala, ya kabantay, ya kakam jong kajing penim. Kat kum kahukum ka jong me. Bat ngingit skem ki ay baro. Kilaw haki jing tumu, kiba salendet ki jong me kutray. Ya kabamagkerku nagbanta, laka jong kabalang, kabamalaseng hakasla jong kani kakandaw. Ablay ba isnay. Kum ki khun ki jong me habagi wan pau haga ket ka jing isnay ka jong me tat hadu ka ni ka klip mat kabadang don hapring jong jing sha len shop jong niu knyang jing pau COVID-19 hoy ko try yi shisha ya ka jing ka bon hakilyang baro kabalak ta ya ka jing jo khun mendriu hakilyang baro haka tray ka kta haka kamay haka kaji haka puli haka dangli haki jing sumasuk her. Bar haki pun kibenta au blay ngiu i hadukat no. Bagi niu kenyang jing pang ulalong ke jing keta. Haki pun kibenta jo ke jing jong ubriu. Ngim tip ko try ke ke jing tumu ke jong me. Ngitip sisa. Bagi ni ke jing jak. Ke bala jah ke sla jo ke ni ke kendo. Kam long kelem ke jing tip ke jong me. Me ublay ubat tip yaki baro. Bat me ublay ubabu yaki ayom. Ya ka jing stang bat ya ka jing kot. Metip mame au blay. Ka ka ba metmu nakabenta. Uniu kunyang jing pang. Idon ka jing net ka bas kem ko try. Bakumba ka bas dang ka don. Ka ba kod ka saja. Kat kum ka jing tmu ba ka jing pendep ka jong me. Ublay ubakra ublay wadon bor. Baru blay wala wan le yaki baro. Iduway au blay hagani ka por kamat jong me. Bamen ken mau nakabenta kituki
beriu ki mensiam ki bakordor ki bela syakta lembah jong nu kenyang jingpang. Cibon ki mensiam ki bakordor ki la tu la ke jong ke jingem. Try ba akan ni kapor ngi duai kmat jong me. Me ublei ubalong ublei jong ke kamba jong ke jing pen kia. Mdon ke ba omla bat me. Ban ngile duai akan ni kapor ko try nakabentak itu baro ki bela yo ya ke jing yo nu kenyang jingpang. Kiba don haki hospital lani kiba don haki jaka sumar kiba la pen baker pang de sorkar bade kibe pat kibor penyaj jong ke sorkar hi ngiduai ko try bama me minum ino yaki mensim kiba kodo kiba la syakta lemba jo niu kenyang jingpang ngidon ke jingai kabas kem au blay bame ublay ubakra ublay wadan bor to send right na kasnam ke jong me ko try halo jong kini ki mensim ki bakodor ki bala sakta da ke daw nu knyang jingpang lagalong haga perthai lagalong haga ri ka ba i ke jong i lagalong wa da ke ne ke jela ke jong i do kumju ban i don ke jingai ka bas kem ko try bama me da ka bo jo kasnam ke jong me men pen pai ban men pen yo par ya ke jing ko jing kya ki brio naw nu knyang jingpang ko try ke ne yo si sai ka bon met ka bas sat ka ba klan ko try baga jingkot jingkya kan wan pat haki bakum ki khon ki jom me ki lang la ya ka ban pendep ya ka thong jo ka jing em kat ba mi snake ka ban kur khu ya ki ko try ki don sibon ki ban ki don sibon de ki benta ki ba ki bri ki sim la ki jo ki benta banyarab nang benta ban ai ka jing sumar ji kini ki ba pang yu nu nang jing pang ikan mau na ka benta ki doktor ikan mau na ka benta ki nurse ko try ban ki wei pat ki health workers kaduk ke police department tu kiba sim la ke jok ke benta banyarab naga benta kumno ya kaban ya kumno banyarab e ki mensim ki bakodor apa ne ke jingsa len shop dong ni kunyang jingpang ingai ko try da ke jingker khu ke jing bha ba ke jing de is nei ke jom me ka lo ke jingker shan ke bari naga benta kitu barok ki benta naga benta banyarab e ki bapang ki basitom ban ngingit scam ko try mame ublay ubalong ublay jo ka bor ublay wala man le iki baro mala ban pen pau ya ka bor ki jong me ha ka sik klip mat kat kong ka bor ka jong me ban pen pau wan belong ublay ba kraw ublay wa ton bor ublay ubala man le iki baro ablay ba isne ha ka ni ka por ni duai ba men kan mau ya ka por jo ka ilang sa jo ka jing sekri kum ka balang ngin yo ya ka ban pendap ya ka jing sekri blay ka ni kan au pais ni daga bangit kem ba me minum ino yangi ka bangin ang sekri lang ya me men nakir ku ya ki para bangit ki balong ki khun jo ka balang ru hala ki jong ki ye ki sam ki jong ki bas ngap ki bas sas ko ka kubo jo ka tin ka jong me bat kanihi ka long ka bor ka bari ka banyarap at ka shed bon ki what happening jo ki jing jo ka jing em ka ba ki dei banyak kendo ban ngingit scam au blay ba men kur khu yangi iwei pa iwei le ma ka por jo ka jing sekri bahaba ngin mi no nakajing ka jong me ngin snow ya kajing kersan bor ya kajing kensaj bor ka jong me nakamenta kajing em ka jongi shimet Wala kum ki khon ki jong blay ngin yo ya kajing snow scam ha kajing kular ki bom jukla ki jong me ki ba me a hangi kum ki khon ki ba eat bat ki ba sus pa ki jong me kur khu ko try ka por ka banang sa jo kajing sekri to snow ya kajing duwai ka jongi au blay nabai kini baro ngi pan ha ka kerteng ka ba tiang tam kajong utray ba nong penimba jong Jesus Christ menta seduki arta pam jukut amen kani kalong kapor ya kabangin yo pan pen pa ya kijing mut kijing perkat kijongi ban snap ya ka kubo le ba ka tin kijong ublay andai shwa ya kabangin yo ya kaban snap ya ka kubo jo ka tin jong ublay nginyar wa ya ka jirwai ka ba lais pa san pokandai Jisu long ulok ba kordor haba jingjen jar yang akiban unpin kya do not baswai bo ba jing ai Jisu long ulok ba kordor lais pa san pukandai Ajisulang ulak bagordor haba jeng jaryanga kiban unpen kya donut pas, 'why? 'Bor ba jing ai u ai Jisu long ulok ba kordor lais pa san pukandai 'Ajisulang ulak bagordor haba jeng jaryanga kiban unpen kya donut pas, 'why? 'Bor ba jing ai u ai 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 'Bor ba j
Jesu lang ulag bakordor. Jesu lang ulag bakordor. Jesu lang ulag bakordor. Habakalan unyarap, habang akot unjubab. Jesu lang ulag bakordor. Tang Jesu lang lag bakordor. Jeng sug ba jeng men sim uay. Hakak sang tiklan jong ngai shan ya ngam shep ting shu. Jesu lang ulag bakordor. Jesu lang ulag bakordor. Jesu lang ulag bakordor. Habakalan unyarap, habang akot unjubab. Jesu lang ulag bakordor. Langayat leng bamit jings ngau si bajeng at pelong kajor dan trim. Ngam shep tingan kenran nong pen udan hajan. Jesu lang ulag bakordor. Jesu lang ulag bakordor. Jesu lang ulag bakordor. Habakalan unyarap, habang akot unjubab. Jesu lang ulag bakordor. Kanong rim jong kajinga selok, hakani kena pais ni, kalong kabenta kabangilawan sim, naka kitab sam kaba kendai fuway, kadekot kaba ar, hadu kaba hinyaw, kikentien kiba ong kumni, ngan ong syapang utray, ulong ka jakari jonga, bar ka kut jonga, ublay jonga, hau banga syanya, naba unpelai yame, naka sangkau ya jong unong riam, ban naka jingyap klam kabasniu. Untap yame dalakisnir, ban hakitap nyang jongu, me buri yaladi. Hasenda jong me si hajar kin kelon, bat sipau hajar hapo kakti kamon jong me. Henry kan omwan hajan jong me. Hakasam kabakandai fuway. Unong to Ukraine, syapang kalenti jong ka jing jong ubriu, haka jing day baru blay. Yakadur jong ka ni kalenti jong ubriu, lapin song nong rim haki lai tali ki benta. Kabaningkong kadur jong ka ni kapertay, kabaar ka jing da jong ublay, yakita ki badon hasenda jong u. Bat kabenta kabalay kalong kajing weng no ya kajing syepting. Kabenta kabaningkong kadur jong kapertay. Kani kapertay kabangi hakini kisngi. Kalong kapertay kaba unong ruway sam Ukraine. Kajaka
kabadap da kajing serkay. Kajing serkay kabang yoi hakani kapertay kalong kajing syapting. Kamdan syo kajing sengan hakaya kayeng hakatray kakta. Kani kapertay kabang isong nisa ladap daki kamrunar jong ubriw. Lajelay kapinyabriw kaluti kakambat bor bat kiway kani kapertay kabamenta kakup yakador jong kata kapertay yakabau jisu ulakren suwa kajingwan arsin jong u yakani pinsyem haka gospel ke jong Matius kalno kaba arpusaw kadakot kaba handri hodok kaba pra bat penyos ngau yakitma bat kajing pernah yakitma to sumarpi wat kuslay namar bakadey yakini ki baro bakin long anlay kabakot kampadja namar kakenjaban reu kayeng yale yakakenjaban reu bat kahimaru yakahima bat kenlong kinam sniu bat kijing nyaptem bat kijing kenyo jumay bat sibon kijaka andrei kini baro kilong tang kajing sedang kajing jenjar suso kajing serkay kabadon hakapertay hakini kisngi kalau kajing kenrei kajing pang kibakla ngiyo iya kajing pang hakini kisngi kum kakansa HIV kajing pang bat mental lawan sauniu COVID-19 bat kiway kibriw kisyapting ya kajing trim jo kajing pang kansa kaba empat la ban penkia hadok kini kisngi kani kajing pang kalakan rey hakiye kisem jo kibriw wat ki kalong ki badang redru kiyo ya kani kajing pang kansa kalau kaba serkay adu kata-kata kiri ustad science jong kakwat kakia kila persang manwat ikilat kelenti kidawai kidasin banla ban yo ban penkia ayaka andrai keempat man yo kwat satya yakalat jing sumar nakabentak kani kajing pang lokbai ngiyo yakani kapor kaayom bat kaya kabamangi hakini kisngiru ngiya lingba yakajing len shop jong niu jingpang klam COVID-19 ngiyo yakajing serkay jong jingpang kabalasar yakapertay hakini kisngi kilat kilenti kijing sumar kila persang manwat andai empat lap hadu kini kisngi andai ki baro Kija, namar bakiday banja. Kat kumbalay atho dakakchin jong ublay. Kaway pat kajing serkay. Kabang iyo hakini kisngi. Kalong kajing pat jong kilong ying longsem. Kajing kenram jong ke lang kasalang. Kajing pra jong kecait penriyo. Nama kajing buait bor jong kinong sencar. Ngiyo baki kon kikti kisakma. Kiles ngobha. Bat kani kapertay. Namar baki kimikik pa kimdon syo. Kapor nakabental lagi jogi kon. Kila supen bianglot yaki kon. Dakas pa kabakidon. Benban kani kalalong kasyang kawya. Nakabentaw suaitan. Baulaban le kat kabaus ngobit. Namar kata kenrey kajing di kya. Kenrey kajing di drugs. Bat kenrey kajing auria hakini giski. Lagbai syano lemni kano por kani kapertay kan sajano. Hakakitab Isaiah kaleno kabasan puway karakot kabakatsan utray uong ikini kikentin. Naba nga ngalong utray ublay jong me. Uba penki yakaduryaw.
bagi jing at pelong jong karu kikerho. Kumba ublay, hakabor jong ula penjot ya kapertai, daga jing slay kaba sau ski sau met. On sa penpao, ya ka jing bitar jong ya ka ni kapertai kaba menta, daga bor jong kading. Siti kaba artis sana ni, kalinong kaba ningkong kadukot kaba pra. Hakading pa me, ura penhiar kaput, hakita kibam itu ya ublay. But hakita kibam kongo ya ka gospel kajong utray u Jesu Christ. Lok pa kajing dawa kabakumno baublay ulabu yangi hakajing ya day bat kani kapertay. Kasiti jong ujakap kalinong kabasaw rekohat kabasaw. Hatu pimtip bakata kajing ya lok baka pertay. Kalong kajing syun ya ublay. Namar kata, uno ubamon. Banlong ulok jong kapertay. Upelong yaladi ubasyon ya ublay ken. Siti kamaningkong Yohanes. Kalinong kamaningkong kadakot kabakatsan hadu kabakat nyo. Piwat ya kapertay. Lemne, ya kita ki ru, kiba hakata kapertay. Lada uno ya kapertay. Kata ka jing ukpa, kamdon syu hau. Nababaro, kaba hakata kapertay. Kajing kwa bray jong kikmat. Ba kajing jing sarong tala sepang kajing em. Kamlong na ukpa. Henry, nakata kapertay kalong. Kabenta kabaan, kajing yada kajong ublay. Hakaway kapor, kisipay jong ka Indian Army. Kilapelong ya ka awareness program. Bat kisamla puli jong kaway ka college. Hakani ka program. Ki officer sipay jong ka Indian Army. Kilabatay ya ki kun samla. Baka kamram jong ka tanat yadari. Ka Indian Army. Kalong manyada ya ki paitba jong kari. Kajing yada kabala banlong. Hakanu kanu kapor jong kajing wantur jong kinongsyon. Lemni kala banlong. Habakari kadon hapleng jong kajing shatlin shop jong kajing slayom. Lemni lada kari kadon hapleng jong kajing shapinjot jong ujumay. Bat kiway. Para bangit. Ublay jongi. Ulang ublay jong kajing yada. God of protection. U David. Akapor kabausa tambor. Hakiway pat kibor. Uduhay. Baru kerpat ya ublay. Baunya dah ya u. Kasam kabalay pusan. Kadikot kabaningkong hadu kabasaw. Tu ya pen mame atray. Bat kita kibaya pen yang tu ya le mame. Bat kita kibaya le yang tu bari akasti. Bat katiba. Bat to yeng. Banyada yang tu sayaw sum. Bat to kang persya. Ya kita kibabe yang to ong ya kamensim jong ngalong kajing pen jong pa. Kani kakchin jong ublay. Kapan ken mau yangi. Hakakitab jong Daniel. Kalendong kabalay. Kadekot kaba arpulay hadu arpusan. Kabayat ho. Kumno ba ublay ulayada yakis laingot kisam la jiw. Nakalawar ding kabaserkay jong usim Nebuchadnezzar.
Usim Nebuchadnezzar uyoi baka ding kamsim la ban bamdu yaki. Ende ulayoi baki long ki khun samla ki bamdon ka jing mansaw. Usim Nebuchadnezzar ura ong yakini ki kentin. Hakmi ngalayo i sawut ki briw. Ki bayat lai lut hapneng ka ding. Te ka dur ka basaw. Kalong ukun ki belay. Kani ka penpau baka jingdon ka jong ublay. Bat ki laingot ki samla jiw. Kalong ka jingyada yaki. Syosyo kaktin jong ublay haka kitab kabaningkong Samuel. Kalenong kabakat nyo. Kadakot kabasaw pusaw. Adu saw pun riw. Kaya tu bau David da ka jingyada ka jong ublay. Ula job banya le persya yaw Goliath. Uta o Pilistia, ula ang yaw David, aliti me siya nga, ngan ay yakado jong me, hakisim kasun, bat hakimrat kakendaw. O David ula ang yaw Pilistia, me wan hanga da kawadlam, badaw som, badakasti, ngati nga wan siya me, hakakerteng jong utray kipay. Ublay ki pa ya pom ki Israel. Ya uba melakren ben. Hakani kasniken ublay on IT ame hakakti jonga. Para bangay. Ki paralok. Kum ki briw. Ngimat ya ki jingele ki bakin jaman sim. Man ka klip mat. Jong ka jing jongi. Usaitan kapertay bat kapap ki prince niu dur ya ka jing jongi. Bat ha ka jing klat ka jongi. Ngisa penrem bat ngisa job. Ka jing keli ka ba mi kalong. Kumno nginya da yala di hapneng ki jingele ki ba bonjat jong ka jing Kumno nginya da yala di hapneng ki jingele ki ba bonjat jong ka jing Kabaningkong. Ban yo ya ka jing da ya ka jing Kadai yangi ban syanya hakakti ka ba donbor ki jong ublay. Kadai yangi ban syanya hakakti ka ba donbor ka jong ublay. Kasam ka ba sispa lai pukundai kerekat ka ba san. Melakir yanga nasadin ban syakmat. Bat melabu ya kakti halor jonga. Ban yo ya ka jing da. Ya ka jing ka jongi. Kalong ban syanya hakakti ka ba donbor ka jong ublay. Kabaat. Ban yo ya ka jing da. Kadai yangi ban syanya hakaktin ka jong ublay. Ngidai ban syanya hakaktin jong ublay. Ka kitab sam kalenong ka ba sispa kat kendai. Kedekat ka ba sispa lai pulai. To yalam yanga. Haka jing sisa kaktin jong me. But what I. Baka no kano ka jing baman. Kan sensyar halor jonga. Siti Paul sa Hebrew. Kalang ka ba saw. Kedekat ka ba kat ar koong. Namar kaktin ublay. Kalong ka ba Bat ka ba donbor. Bat ka ba kamnep. Banyak kano ka wajlam alyang serti. Bat ka ba pay hado ban penyaklat. Ya ka met. Bat ka mensim. Kamenta ka ba lai. Ban yo ya ka jingeta. Haka jing jongi. Ngidey ban yo ya ka bor. Jong umensim baku jong ublay. Kikam ki apostol kalenong ka maningkong. Kedekat ka ba pra. Ujisu ong ya kinikiktin. Pinyo diang ya kabor. Andalawan umensim ako api. Mdon da ka waypat kabor. Kabala ya kabanjop. Ya kijingile ba kijing pensoy jong kijing ka jongi. Light tang da kabor. Jong umensim ako jong ublay. Kapinken mau yangi. Kaktin jong ublay.
bau Joseph wei na ki samla ubale kendo iki jing pensoi ba iki jing jo ka jing em andai na mar bau long upriu ubatap dau munsiem jo ublei ula long ubat job haki pentap paro jong ka jing ele jong ka jing em ka jong u benta ka balai ban weng ya ka jing shap ting para banget hapdeng ka jing roi stet jong ki a haka perthei I kumba kam don shuo ka ka ba upri on kuslai hendrai ni empat hakis ni kipor kibatap da ka jing shap ting ka perthei kasir haba kapet ya ka jing lin shop jong new jingpang COVID-19 haka perthei hi baro kawai haka ba ki bon ki mensim ki ba kordor kila tu kila ka jong ka jingim abang ipet iki kot kubor man lakas ni ngiyo I baki riu start jong ka kot ka kya jong kiri ki ba phe ki persang ban wat ya ki lahat ki lenti kumno bala ban yo ya ki dawai ki desien ki ba bit ki ba biang ki ba la ya ka ban pen kya nau niu knyang jingpang COVID-19 Henry hangno ka jingkmi lenti jong ka perthai hangno ka jingkmi lenti jong ka perthai ka jingkli ka mi mentah kalong mangi kom ki para banget kumno ngin job ya ka jing syap ting kumno ngin job ya ka jing syap ting kabaning kong ngidai ban job ya ka jing syap ting da ka jinget hau try jong i Jesus Christ ngidai ban job ya ka jing syap ting da ka jinget ka ba scam hau try jong i Jesus Christ lapan pai ya ka ni ka jing shisha ka jinget ka ba scam da ka tu ka jingja ka ba penken mau ya ka por ka ba u Jisu baptisen ran gidon haka ling haka jingat pelung jong ka duriau Gospel Matias kalong ba pra ka rekod ka ba arpun riu ti ula ong hakisen ran balay filong ki ba syap ting api ki ba rit ka jinget anda kumta ula ki ula sneng ya kal banyak ka duriau ru te kalalong ka ba jajay lok ba ka jing syap ting kalaban wan hakano kano karukam haka jing ka jongi wat ya uniu nyang jipang COVID-19 do ula long ka daw jo ka jing syap ting yaki babon Andrei kom ki khon ki jo blay kom ki banget hang nongin pin scam ya ka nong rem jo ka jinget ka jongi Andrei day tang ban shania day tang ban nget halau jong unong penem ubalong utrai jongi u Jesus Christ u Jisu ang ikisan ran to long isdor day mga WhatsApp ting kabenta ka baat ka jing shania how try ka weng ya ka jing syap ting kitab Exodus kalenong ka ba kat saw karekot ka ba kat lai bat ka ba kat saw ti u Moses
Ula ong hau ta upat ba. Wat siap ting. Tu sange. Tok mi ru. Ya ka jing pen em jong utrai. Ya ka ba unsa pen i hapi. Hakane kasni. Utrai unya le. Nagabenta jong pi. Namar kata. Todas ngabjar pi. Para bangit. Kaktiin jong ublay kapen ken mau. Ya ka to ka jingjang. Ya ka ba kikun Israel. Kidon hapring jong ka jing syapting. Habak sipa jong paro ki be na din. Bad bah kaduriaw ka basaw. Kadana kmat jong ki. Anlay Moses ukhat eki kun Israel hapring kapor ka ba kum kata. Ka ba pendap eki da ka jing syapting. Bakin long ki ba syanya abet. Haka jing yalam. Joga keti ka ba ton bor. Ka jong ublay. Ka jing yalam. Haka jing yalam. Haka keti ka ba ton bor. Ka jong ublay. Ka kitab Sam ka ba san pun riu. Ka khatway. Unong ruay Sam uang ikini. Ha ublay ngalasyanya. Ngan om syapting. Ubriu ule ayu yanga. Ubriu ule ayu yanga. Kajing penslur. Kajong Moses. Yagi kun Israel. Bansanya hakabor kajong ublay. Kalapelong. Yagi kun Israel. Bakilaban ya. Sesilyang jong keduriaw. Kipara bangit. Ngayo i. Hang ni. Baka waypat kabor kabari. Kabalaban weng bat banjop ya kajing syapting. Kaday ka mensim kabadon. Kajing syanya kabatali. Hakikti watan bor. Kajong ublay. Kabenta kabalay. Kajing wat ya ublay. Kalong kajing syap. Kaweng pat ya kajing syapting. Kani kaday sa kawaypat. Kalat kalenti. Kabalaban pelay yang na kajing syapting. Bat kata kalong banwat ya kabor kajong ublay. Udebet hakasam kabalay pusaw. Karakot kabasa uang. Ngalawat ya utray. Bat ulapay ktiin ya nga. Bat ulapelay ya nga. Nagijing syapting jo nga baro. Udebet. Kumusyaki jong ublay. Usngaw to. Bahapleng kapor jo kajing syapting. La banweng ya kata kajing syapting kajong u. Da ka ba uwat. Ya kabor kajong ublay. Day nakataka daw bau debit uang. Ngalawat ya utray. Badula paitin ya nga. Badula pelat ya nga. Nagijing syapting jo nga baro. Para bangit. Hakano kabenta jo kajing im. Habang ite ba niya kendo. Hakajing im kajongi. Leng ba kajing syapting. Ya ay bangi kumkikun kijong ublay. Bangin wat barabor. Ya kakmat kijong ublay. Bangin wat barabor. Ya kabor kijong ublay. Bat bangin wat barabor. Ya kajing alam jong ublay. Kenang bangilaban long. Kinong job. Haman ka klipmat. Jo kajing im kajongi. Persya. Ya kamensim. Jo kajing syapting. Para bangit. Namar kata. To nginlong kibas kem hakajingnet. Nginlong kibas kem hakajing syanya. Bat ngin kem hakajing wat kajing utray. Nang baka ni kamensim jo kajing syapting. Kan om yo jaka hakajing em jongi. Kaktin kajong ublay. Hakasiti ka Timothy. Kalenong ka maningkong. Karakot ka manyo ko ang. Namar ublay. Umsim la ay hangi. Kamensim kajing syapting. Kani ka pausay. Lang baka di kaktin kajong ublay. Baka jing syapting. Kamwan na ublay. Ublay ju ay hangi. Kamensim jo kajing syapting. Kamensim jo kajing syapting. Kawan barabor. Na usay tan. O wala usim jo kajing dom.
Namar kata kom kiwanget. Ladangi don kajing sngau kordit. Ladangi don kajing sngau syapting. Ladangi don kajing sngau no mensim. Hakajing im kajongi. Kalong kaba don kam yangi. Bangin pen scam ya kajinget. Bangin po ya kajing syanya. Bangin long barbor kibawad. Yau blay. Kubalong kabor. Bakajing erap nakamanta jongi. Tau blay on kerku yangi. Lima kani kakubo jo kajing sedok. Bat kanyarap yangi. Bangin labat sngau tu. Bah preng kajing eksat jo kajing im jongi. Haka pertai kabatap ta kajing syapting. To ngin long kiba scam ha kajing net. Kiba scam ha kajing syanya. Bat kiba wat barbor. Jaga bor kajong ublay. Ublay na kabanta kapuram kajong u. Amen. Ngin penwai no ya kajing syakri kajong i ublay. Da kajing wai kaba lais pa sanpusan. Ringkat bat ujisu ngan yat sugma. Ringkat bat ujisu haka pertai ba. Jengay nala ujisu jingmen kalado. Ringkat bat ujisu ngamju siap tingsu. Kajirwai kaba laispa sanpusan. Rengkat bat uji sungan sayat sugba. Rengkat bat uji su haga pertaiba. Jengai nala uji su jengkemen ka lado. Rengkat bat uji sungam jushep tingshu. Lembat u jings ngau ting lado. Rengkat bat uji sungam jushep tingshu. Rengkat bat uji sungam jus ngau kenja. Log perthai kendu no unete unsa. Langadai ban yaj ruleng babun jengma. Rengkat bat uji sunga julang skempa. Lembat u jings ngau ting lado. Rengkat bat uji sungam jushep ting shu. Rengkat bat uji sungan sayo tiajai. Hapa jing lejonga hapertai lawai. Onda poishaneng rulem batu ngansa. Rengkat bat uji susyaki artaba. Lembat u jings ngau ting lado. Rengkat bat uji sungam jushep ting shu. Hakabawai no kajing syakri kajongi yame au blay. Lembakani kapor jongkani kasni. Ngipan ya kajing IA kabadap yang kabadap kerhai. Kajong utrai bat unang penimba i jongi Jesus Christ. Kajing i kabapala kamayan bat kabam jukut kajong ublay pa. Lembak kajing selok kabakan syad bor. Kabayalam lenti kajong umensi makhu. Kini kajing kerku jongki laingot. Awal ublay wa im. Kilong ringkat pala kajong kabalang. Kilong ringkat tu bat kiriw ngay. Hangno bakidan. Kiba syakti bat kiba mani dem yame. Nadu mentah.
Syaduki arta pamjukut. Amen.